parlok kan ke de ke jing ya tho khana chpang ka wi khana skol ka badang khat hen news nem karata ka pun khon na we u ba ya pule rang kat bat ka na mar ka jing bom tre ka jong ka ban ya chong bat u pakhang ki mi ki pa ka jong ka tau sam la jong ka ula ra bo re ka ya kan ne ke jing ya tho khana la chim na ka wi ka film ka ba ka tang stuck at 17 tung ni pi no chpang ka ding film ka ne ka film stang ka wi khana skol ka ba ka tang ka Angela ka de ka badang khat han news nem karata ka pule ka wi ka skol ka por be in white party o ku de ka ba de ka parlok ka jong ka ba ka tang ka ti ne ya ka Angela ka liyo ban ya kan do ba du chat kala itan na dio chat mo oro la itan na de ka kumta u chat u la khode ka ban ye di charan kan bat ki ka la ong yo kinsa ye kan do pan ha ta party hadin bak la wise call ka Angela ka kwa ban ye kan do bat o chat kumta ka la phone chaka ti ne ya ka la khode ka bakin ye le no chaka ta party ka ti ne ya ka ong ka kam kwa ban le yo kin slam ka Angela ka ong ka wat ko slai ka ta kin sawan hi ha po ka por kumta ha ka chan mate kila le chaka ta party ha ta party ki yo i chibon ki wei pat ki khna skol ki ba ye pule ran kat bat ki wan ha ta party andak liya iyo chat ba o ye kren bat ka wei pat kum thai ka Angela ka ta por ka la arta tin ban le kren yo ka tiniak la ban bo de ka bat ka kli nau chat chano ukot andaw le ye thoi ka tiniak la le ban ye kan do ba ukot u chat o la kli ka Angela kum no phikwa ne em ban di de ka ba khang bang ka Angela ka las neu komen ha ta ka la phai u ba un ap chwai ka bakan le chapain khana ukut andaw liyo ban ya kendo bat ka tinia ha taw lukli ka ya karta ka jongka andaw liyo asneo ya kejing bore isnem ka jongka ha ta por ula lej ban kli au chat kum no me ong ka tinia ka de ka badang khat henrius nem karata ngayo ipa de ka kumba kala palat ya ka arpeus nem karata u chat ulong yo kum no me ngan tip ngayo i ka kum ka ba dang samla uchat uri lamika Angela ha kamera ka jong antaw la pan i ka ya ka dur ka jong bau ya chan rum ka bat ka loren ka Angela ka la kli o ka i ka ne ka brio ka de ne em ka kami ka jong phi ulo on ka kam de ka kami tarai ka jong a ba ka ri nga na du banga dang rin ha ka por banga dang ton ars nem karta pacha pan yap ka kami ka jong a kala kali o mano ba pan yap ya ka ki pulit ki li yo ne em ban kem ya kita ki nong pan yap uli tho amdan batim ki pulit ki suba de ukpa jong o hi ba pan yap ya kata ka kami ka jong hading ka jing cha pan yap ka nyoka utaw ukpa jong ula phen na yeng ki pulit kim yo pan kem yo baruli thoi ka ya ka jing pha man sem jong ka kami ka jong ulong hi ka Angela ngakwa ka samla ro ka jong a kan long kum ka kami ka jong a long yo manga ngam dan jing e per kum balong ka kami ka jong pi na do kata ka met kala sedang panya i badu hadin lai benai kat baka Angela ka dang don haskol ka yos new ya ka jing kon roi pri ka jong ka kum ta ka la phet cha pan khana we par lok jong ka yo i kata tip ka i ka bachi ai ka kum ta la pha ha ka we ka para class ka jong ban lik pi ka Angela ka i ka bachi ai ka kata ka brio ka lawan ban kali ka Angela ka loi ka tharai na ka daw jong ka jing bakala ka jong ka ban bam kata ka brio ko la oi ka ngadang bot ba yo le se ba pi pun khon ta kata ka jing ong ka jong ka Angela kal kan mau ya ka jing ya hap ko rim ko jong ka pat o chat kum ta kata sngi ka la the ya ka pregnancy test hadin ba ka la de ban test kala lap ya ka jing pun khon ko jong ka kala par khat ko slai kam tip show kum no ba kan le kum ta ka par lok ko jong ka kala phai ka ba kan ya tho no ya ki kimi ki ba ka jong ka Angela có ông cả cấm nốt bạn nhớ thôi kì cần xây thôn nó dạo sam la trong cả cái tin này có ông cả cấm nốt là đạp hi nhớ thôi dụ nghĩ em bà phi bún khôn nổ cái Angela có ông ngà tharai bà nghĩ gì nằm mar bà bầu chỗ ông ngà mất cái bọt bà ít vậy ngà cùng ta hai cái chân mét cái là lịch cha nhưng bà usa nhưng vài anh đã là quán chặt cái lý thôi dụ vậy cả chừng bún khôn cái trong cả cha ru la oi ka pitiknan em ba pi pun khon na nga ka oi u hoi na pun khon na pi pa ngam chu ye thia bat ki wei pat ki chan rang andak liao i ya ka jing ngap jar char ka jong han ta kala tharai ba nge ya ka ta ka jing pun khon ka jong ka na o
andak li osnio ya kejing ya ro ka jong ba usnio komen bakin si yo khon Angela ta por kala snio komen ba ulap diang ya dai khon jong ki kumta baro arngot kila ya rai ban ri ya dai khon jong ki ba kin pen he pen sani Angela kala snio komen ni kata kala ong yo ba kin ya le komen no kumta ula khori ka bakin ya le bam no hakawi ka restaurant Hakataga restoran na marbara jing bam o wainong tray jong kataka restoran daga jing bam kabasa uchar ula pitari utanong tray ula panma bad ula mudban lichim daga wipat na marba sange kataka jing keren jong uchar utanong tray ula paiki kin mi chisandan na kataka restoran hachwa ba unpon chaki pulet uchar ula pitar show hataula ong yo piyongan pa daga investigation kanai kudukan kejongpi kansa cakang Angela ta por kala pensengai ya kata ka jing bitar uchat kala khodi oba kin ya laino apo kali uchat ulpan map naka Angela u ongika nga bitario to brio na marba ngam kwa pun IBAP ba nga ipalat ep Angela kalong yo hoy nga tip ya kata nga yo iba pi sumar ba nga anda kalau poh yang ka kami ke jangka kala ai ya ka we ka admit card ke jangka na banta pekan tho entrance exam pekan yo ban room class hagi college Angela kala chimbat kala pe ya kata ka admit card kam not bat ban ya tho ya ki kimi ki ba ke jangka ba kam kwa sho ban pteng ya ke jing pulei ke jangka uchat ai yang ula pe ya ka dur jangka Angela hagasing babot bat ula lei ban chngo ya ka kami ke jong ba ka cha set bindi Anelis nyo tho ya kajing thok ka jong o ya ka Angela baliyap ka kami ka jong kajing cha set jong kata ka kami ka jong ka ba kerten ka toni namar kajing di drok bat ka jing khai drok ka jong ka kumjo kajing penyap riu ka jong ka hantau chat uli tho ya ka kami ka jong ba ula jan yo khon ka kami ka jong o kala snyo komen ne kata bat kala ye tho yo ba anom slam show kansa light no na kata kajing cha set bindi bat kali ukum no chapang kata ka samla ka jong ule thoi ka amdon ka briu ka ba ui khampalat ban ya ka jing I ka jong o ya ka Angela bat ka paralok ka jong ka kilale ban kali ya ka jacket ka jong ka ba ka kilet ban ha ka ta ka restaurant katini ya kali na ta briu don nem ka jacket jong ka Angela ba ka kilet ban ta briu la le ban chim ha ta la ai bat ula oi ka Angela sa ong yau samla jong pi pom de show ban wan hakani ka restaurant Angela kalpan map na utau brio bat kala ai kata ka pisa ka ong uba ki klem sio ha to ka men utau brio tre ban chim ya kata ka pisa ulong ka kum to se julong samla jong pi ya pi ro tharai kum to un le ha ta sing Angela kala le bani kan to bat uchan kle tho yu ya ka jing klomar jing mut ko jong ka ulong ka bale pi klomar jing mut banga bitari auto brio na marba ngam kwa ba un bu jing ma ya ikhun jong ha taw lo khodika ba un pani ka udon ka jing ais nyo ba ka jong o ka na ka banta ka sngi kha ka jong ka kum taw le chim yaw ku ping jong ulong ka bakan deng yaw taw ku ping bakan kan mau ya ka jing I ka jong mat kan yo ya ka jing kemen Angela hang ta kala snyo kemen kala do I ju ha ka jan med anda kala po hiang kyo I chibun ki paralok ko jongka bat ki baha ying hasem ko jongka kila ap yaka bakin lekmen yaka sngi kha ko jongka anda ka kami ko jongka ki I baka deng ni taw kuping kala kali ka nang no ko yo ka jala kal bore kala ong baka chuthen na ka wei ko dukan ha sngi babot kala phong yaka patulun bathet ka kami ko jongka kala kali kumno biang ne em ka ta ka patulun kala ong ka hoy kat ban biang andala leka kami ke jongka kala perkhat ya ke jung bom not ke jongka bani tho ke jing ya de ke jongka bat o chat bat ke jing pun khon ke jongka hata sni u chat u de lamika chaka ying jongka loren u le tho ka loren ka ta ka de ka samla ka jong ba kala pun khon ha ke jing ya chong bam ko joki ka loren ke yos ni ka Angela ka de ka badang pulai ha skol kam snyo tanat ka ta ka jing ya chong kurim u chat bat ka Angela namar ba kadai ke badang khana kala khodio chat bakin ya kren no ha ying chacha uloi ka kai ka ba phimut ban ong sa ong hang nei ban yos nyo lang ka Angela ha ta por lawan ukora
กว่าเราละยออีกาอันเจลาอุลกลีนะกมีก็จองก็อีกันเนกมีก็จองก็เลยโทก็เดกสามลาจองชาดบากระปุนโคนโอฮักตาก็จึงอยากเรนก็จองกีก็อันเจลาก็ยอสเนียวบาอุชาดอุจุดอนสามลาแตงก็บาปุนโคนโออันดากลมีนักตาก็ยิงก็ละกลีโอก็อีกตาก็เปรียวก็บาปุนโคนนะเมชาโรลีโทอีกาก็เดก็สามลาบาริมก็จองอุลาอย่าไล่บัดกานามาร์ก็จึงปัญหาคนก็จองกาใหญ่คนจองกีบาอุกว่าประกันค่ายตายคนกละปัญหาเคลมดาอย่าโทอยู่กละกลีโอไม่ดังอีแนมยี่กตากระเบรียวอุลาอันกางาดังอีเจพีปลัดบ้านยี่กตากละกลีปะเดียวเบเลมีทอกเองไม่อ่องก็มีก็จองไม่กระยำชาดาต่อปอดอุลายิโทชะพังกตาก็จึงชาเซตก็มีก็จองอุลาอันกาบางาทอกเอพีนามาร์บางกว่าบากิบริวกินเกรนชะพังกากมีกะจองหากสงีบบดกาลอเรนกระพลจะกากมีจองกาอันเจลากะลีโทยกายากตากะจิงยาเดจองโอชาดบัดกาอันเจลาบัดกะลีโทยกะจิงปุนโคนจองกาอันเจลานาอุชาดอันดาลวันยิงกาอันเจลาขปาจองกาอุลาไม้บัดอุลาข้างกาบักันสงเงนอกะตากะจิงยาลังก็จองกาบัดอุชาดละมหัมโรบาอุนซาผาเกมยาอุชาดก็อันเจลากลอนกปาจองกาวัดกันน้อยยาชาดบาอุเคลมบัดบอเรงาบาอุลุกุลาร์บาอุนซายช่องบัดงาบัดบาอุนซารีใหญ่คูนจองเงกปาจองกาลองแอมปีทางหับปันเป็นเดบียกาจึงปุเลกจองพีกันเจลากลองอยู่ระดาพิผาเกมอยู่พินน้ำละปันยออีโชยงากปาจองกาลสเนวพิตาร์หางตากาตงากระจองกลับปันสงเงยากตากระจึงกระเรนกระจองบาดกะละอ่องอยู่อันสลิกปันสเนียวโทนอมากายากะโคนกะจองกีฮาเดนกะจิงปันสเนียวโทกากะมีกะจองกากะอันเจลากะละสดังบันสเนียวโทบาดกะละเงยยากะจิงอ่องจองกากะมีกะจองกาหากสงิบบดอันดากาอันเจลากะละปอยเชสกอลกะลิยออียากะชิทีบาอุทอเอกาบาอุลามิสบัดอียากาหันตากะละประคัดกะละกันเมายากะจิงดูคีกะจองบัดยากะจิงดอนซัมลากะจองชะไวปันหาตากละรายบันปันยาไลนอบาดูกุมบาไอจิงบดกากมีกะจองกาอันดากละยากันโดบาดูกละอ่องอยู่บากินยาไลนอตั้งชิปอร์ตาดาดูบากละเดบันคายาไดโคนจองกีอุชาดูอ่องแอมกิมละบันเลกุมตากละอ่องอยู่บาละดังงิมยาไลอุกปาจองอุนซาผาเกมยพีอุชาดูอ่องแอมกิมละบันเลกุมตาพี่ดอนกามยังบังันเลรังกันบัดพีบันผาเจกอมใหญ่คูนจองเงเราอยู่แอมงำละงาเดกบดังขัดเนียวสเนมกระตาอันดากละมุดบันเลยหาเตาละบัดยากาบัดอุลามหามยากาละดากะเออยู่อุนซาปัญญาบยากาบัดยายไดคูนจองเกหากจันเมดอุลาเลบันเนกันโดบัดกากมีกะจองกาอุลีโทยากาการันโมเดลสามลาจองกาอันเจลากละองอยู่วัดบรรทุดยังย่อนันผาแกมยาเมบัดกละองอยู่มีบัดบอร์กะโคนกะจองกะบดังขันนาอุลอยกางานละกุลายกะโคนก็จองพีบางงานเซรียกาน้องกว่าบันเอกามารวยมันเสลี่ยกะบาบานักบันดาก็จองกาบัดใหญ่โคนจองเงก็ลองอยู่แอมเมมเดโชบันบันทุดยกะโคนก็จองบากระดังหับบันเป็นเด็บยกะจิงปูเล่ก็จองกาชาทางตะกะเมดลัสดังกิวดิงก็จิงบิตาร์ก็จองหากสิบบูดอุลาเลยยกันโดเบียงบัดกาอันเจลากลาองยงบริเมเป็นทุดยากากมีก็จงกบาและเป็นปีตาร์โชโชยาวปาจงแล้วกระปาดิกาบันชิมยากตักชิทีก็จงลูกพายกาประกันปุเลก็ตักชิทีปารุเป็นเปล่ายากจิงอีกก็จงโอยากาหาเดนก็เต่าละลิบันเปยยากวีก็ยิงกบาอุลเป็นแคร์บันเล็กซาโนฮักตักก็ยิงอุคมีลันตีบาอุนซิโยบันยาลัมยากาอันเจลาปกินยาซารังกันโนฮักตักก็ยิงกะมีก็จองโอกาตอนนี้ฮาเดนบากละไลนักจิงชาเซตก็จองกากละลิชยิงจองกาลอเรนหางตากละกระปาเดกลอเรนประกันชาเอกาประกันสะรังกัดบัดกาฮักตากยิงกุมบากจูสะมันชัวรังกัดบัดโอคูนจองกาบัดอุตงาจองกากากระปาโรยกลอเรนบันไอกามิกาประกันเตรวัดเคลมกจิงซิโอโรกะกลอยบันเตรกลอเรนกลอองกาวัดสโนเอมันตางำละโชบันชาไอพีอาชัวบักันเลยก็ตอนนี้ก็ละไอคุบเลยอีกลอเรนก็อ่องอีกานัสเนียกุเมนปาปิกลอยบันรียาวคูนจองกปาจองอันเจลากัดบ่าวดังดอนหาออฟฟิศ
uchat ula phone yo ula ong yo ngakwa ban ya keren bat me para rang ba karson ula ong yo data me long orang ba kirang ba hi kim chupan bi yaki badang khanna uchat ula ong ngan saba kle manga yaka Angela ngan sari ngan sumari ka karson ula ong yo memde sho ban phone nga bat memde sho ban phone yaka khun ko jonga andau lo boi ka ta phone uchat ula phone bi yo ula ong yo kan mau ko ne ikon ide jonga Angela ro kadega tengah ko jonga andau karson ula po hieng ula pai ka Angela bakan blok no ya ka nambar jong chat padu ye thoi ka ya ka jing phon chpon o chat yo bat ka jing kam jong chat ikon jong pi ide I jong o Angela ko ong ya ngaro text message wa utho u I e yanga pa jong ka hat por ula mahamban ai report no chki pulit ban ai jing ya dai ka Angela ka lakhang ya kupa jong ka kata ka ban ban bitar sho ya uchat kumta hata sngi ka karen kala ya kando bat kalaren kli thoi kata ka jing le jong uchat kalaren kala kli ka komno phila pha kem ne miu ka karen gi tho em ki klem pha ai kata ka karen kala kli chapang ka jing ri jong ka laren ya u chan kalaren kli tho ba ka ri u na du ba udang ren na do ba cha kem ka kmi ka jong ba ka don khti ka kam khyi drok bat pan ya brio andalawan chat hang taw li yo I ka karen ula sneu bitar ulo angka pi wan le ayu hang nei ngai karen pat pi ong ba nga pan thot ya pi pat ka kmi ka jonga phim don jing thot ka loren ka pan singe ya ka jing karen ka jong ka long yo wat pan thot chu ya ka jing ka sem ka jong ki ta do ba ka Angela ka lakha yai khon jong ka kin sa IT hi ye dai khon chame uloi ka kata ka de kam ram ko jonga kam de ka kam ram ko jong pi de ma phi ba pan thot ya ka jing im ko jongi kala ren ha ta por kala sneu pitar kala phai ka karen bakan ai report no chki pulen we pulit ulwan ai warning ya o chat la da udang pan thot ya ka ying ka sem jong ka Angela pa ka Angela kinsa kem no yu kata ka ba pin pitar sho ya chat hak snin ba bod ula ap thap ya ka Angela hang taw lo ong ka DM ba phimut pan yap yanga philpha ai warning yanga hakipulet Angela ka long o em ngala khang yok pa jonga pom de ban pha kem ye pi ong ka pi de ban leisa no ban nga nan ap ye pi hadu ba philwai school da ka ching ting ka long o em ashwa ba un le ula do ai ka hadin ba lawai school ka Angela bat ka paralok ko jongka kila leiban di cha hakawe ko dukan hang taw la ya sneu ya ka jing ya kren ka jongki ka Angela ka ye tho ka tin ya ka jing em jong chat kan sakot hapo patok ba ok pa jongka un sapha kem yu parum yo hero ban kam ya ikon jongka cha da ka to por la sneu bitar ula leiban cho ya ok pa jongka cha ula cha kura pan ban analawan arngut ki breu kila bari ya uchan ula ong yo karson memla ban pania khlat inge nganak man randen kan jala ka de ka tanga ka jonga ikon joka ide I jonga hakata ka jing cha se jong chat andalawan ka loren ban jingo yo ha taw lo karpa de ka ban pan lai yo kalong yo la danga pan lai ya me natip mensa pan thot biang ya ka Angela ban ya ki ba hai ying ha sem ko jonga namar ba kam tre pan lai yo ha taw la bitare ka Aden ka to ka dem rai ka Angela kala jan yo khon ka kmi ka jong ka kala pan I ka ya ka jing thia ba ka thit nang banta bakin pan thia ya tai khon jong ka anda ka Angela kala yo ya tai khon jong ka kala pan thia ya tai khon ha ka ta ka jing thia ka kmi jong chat ka toni kala wan ban jingo yo ha ka ta ka jing cha set ka jong hang taw lo kar pa ya ka kmi ka jong ba kan pan lai yo bảo qua ban ya don lang bat ka Angela bat ikon jong bat bakin yo ban ya lek kai rangkat bat ka kami ka jong kumta ka kami ka jong kala kulari o ba kansa pan lai no yo hapo ka chtiyo andau da lai ka kami bat o kila he par khat ban le ra bod no ya ka Angela bat ya ikon jong ki ha ta met kila le ban pe ya ka Angela bat ya tai kon jong andau lo wan chi yung ula lei ban to ya ka pistol jong ka lora ka ba ka dang thia u chat ulio ban to ya ka ta ka pistol hak sni bot rang ka bat ka kmi ka jo kila lei ban pe ya ka Angela
hak por met ro kelwan biang hata met ba om dan ki mi pa ka jongka ki le big film ka Angela ka don tamarwe rengkat bad e khun jongka kat ba ka dang le ban chaddu di hak ta por lawan o chat ula bad eka badula maham penyap eka ula pa eka ba kan le sa rengkat bad o yada kam le unsa penyap eka Angela kleting kalhap panli rengkat bad o ka kemi ka jong kala chem yata khalong kala penchong i rengkat bad ka sedin kan Angela pan ka chong rengkat bad o akmat kala kali u chano bakin le uloi ka kin sa le ban sa chajngai chaba om dan chu ki breu ka ba ban thot eki andau tren ulawan haying jongka Angela uyo i ka ba kamdan show bad ikon jongka kumta ulapon pentim no jaki kimi ki pa jongka Angela andala yam i dai kon jongki ka Angela kal karpat ya o chat ba kin pensange no hakawe ku dukan ba kin yo panthit dot ya dai kon jongki ka kimi ka jong kala khang yo ba de ban sange yo kan phet no naki chat ongwe ya ka ta ka jing ong jongka kimi ka jong namar bau snyo sne ya ka jing yam jong tai khun jongki anda kile poh ka wi dukan ula sange no bakin leit ban thit dot ya dai khun jongki hata ka dukan kala parchang ban pha ya ta o trai jong ka ta ka dukan ban ya rap ya ka namar ba kam yo lan ta ka buit ka jong ka kala ong yo chat ba ka kwa ban leit pan khana andau lo chai ka ba kan leit ha ta por kala tho ka jing khang jong ka ta ka pan khana andalawan ka wi ka breu ta ka breu kala yo i ya ka jing karpat ka jong ka ban ya rap ya ka kumta ka ta ka breu kala ya tho ya ta o trai dukan utau trai dukan hang ta por la sei ka pistol ka jong la maham ban sia ya uchat ro la sei ka pistol ha ta por tau trai dukan ola sia ya uchat anda ka kumi ka jong ya i kala hia na ta ka li kala le ban pe ya ka ta ka jing man sao jong uchat ka Angela ta por kala yo lat ban chim ya ta o khun jong ka adin ka tukan ne por lawan ki pulin kila kemiki barau arngot kila set biang iki sa chisien kani ka film kala kun no hang ne parlok lada vis new tanat ikani videos no ba like ba subscribe ngin sa ya kan do pan ha ko wi pat ki video ko blai sibon